If you are more than 45 years and attain menopause, pregnancy seems unbelievable, is it? But with the modern techniques of IVF, we can bring back your menstruation and the uterus can be made ready for a pregnancy with a pretty good success rate. Ka jingsha thombor jinginong shongshonong bat kinong rep jong than nong na ha ki hati khlau kalaja hado laisian mentang kenti bat kane ke jingsha thombor ha kine ki hati khlau kala bo jing mas kadai e yagi pat ba jong ne kathan wala ki pat ba jong ne kathan gilju pentep chakatnan wildlife bagin le ai ne ban be no e kine kimrat khlau namar kala bo jing mas kadai e kinong rep nre hado menta kane katnat kabre kmi kam shim la le ai ha galai tarik jong nai tong arhajar arpulai kini ki hati khlau kla thombor biang saya khat sautli gilong yeng jong kinong rap agasnong nong ijngai ha ka district southwest khasi hills hado bagi yeng ki sem kila pra lengkhot lengkhai habawat tang yak plyang ja ban bamru kim yo shok bantam don bok bagane ke jingja kla ja ha kapor bagi breo kane ksnong kim shim la don breo bat kam shim la don kanu kanu ke jing mensau halor kane ke jingja na kaliang ki breo jong na kathan kele kentu ya katanat wildlife bakan le ai bar kilong malada katanat kabre kmi kam le ai kim ban se ban le ai hino dalade namar ba kim not sho bandet shalaki bri ban pendep elaki kam ki jam sneo porba ni let on le jira ni sneo ki ton ta din yin ke mo ni le maret no mati le pa ke perngam ni maret no ne dia thuk wa ki don ki breu ba lap wa ji ba ki don ni athal ne la thau ki ta ta kumba khole khotuli di don te halor kane ka jing isya penjana nak betaki yeng ki sem ki mar ki mata nadu ki plate ki pela ki jan ki nep hadu ki jing thung jing tep ngatharai la kumno kalak ban poi hadu khat ar lane khat lailak jing thinlang ya barok itu ki yeng ki badon hang tu hadu khat sautli ki yeng namar ki don ru ki yeng ki balakam sena kampha la don bun telihi ki yeng ki bala sena kampha yang jongi ki ba letere hang tu ka jing nong kalong ka bakrau namar mengbagi tu ki marep ki badon hang tu ngila ban saya ka yeng ka sem ngila ban pas school ki kon ngila Kristen ya kayeng kasem membagi tu ki marep hang tu te nak yang jongi ngis ngeu khiang ngis ngeu duduk jengkermen namar bagi ni ki marap ki bawan penjot ya kini ki marep te nak yang jongi kum ki marep ki bedon hang tu adu kasau tu likiyeng dan ngasam kerpat bana kaliang jongpi kibat daipet nak betagi negi merat klau ki bawan penjot ba pilsopha banya simkhia banya la sitom nak benta ban be lane ban biarablem nak benta kebanlong ke jing singan nak benta ke jongi kum kinong rep nah kalian jongi kinong rep besak tu ha bai jengai te nomor kejingwan jong kini ki hati klau bela penjat ya bawa serkai ba ya ki yeng sem nanta duk marep kubu kuai semsar ding selat terpan te kalian jongi nomor kejingjat ru ko basirkai sengawan terpak ru kinong nikmat jongi ta nong kmat jong ka konstituensi ne yang dong kathan ba dalong ko bala tin yarap yang ni ne la bang lai ai nong ta jongi nama kejingjat ka long ba sirkai ba tham tam ru nama ba
ngidei ki barap itu nikim naka barap baryang itu te nama tangban letre likta antur ngimnut chu nama kini ki hati dang hadu menta ki don sa be itu